COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. Da kumba arspah tylli Sniang bamdo ya kibalari da Nongjri Sniang ha kashnong Nongjri Pyllun Ri-Bhoi district kabahap hapo kamawati constituency kilayo ya jingpang ya kabla Suba kata African Swine Fever lane ASF kabalong jingpang Khlam shyrkhei bah Sniang bat haduh mynta ampala satia ban yo igalat jingiada tika ban pyllait na katei jingpang Haba kilat pathai khubor kilayo ban lewat jingtip na katei shnong shaphang katei jingpang Khlam la shem baragi phawli ki Khlam Sniang kila kanja jalam Khlam don su kono jingpa Sniang kababaro kata Sniang ki jupa khamtam lada kitrai bari ki juli ai jingbam Sniang balayap ha katei jingpang thmai ki kanthop na ki phawli Sniang kami na ki sem malari ki da ki bongot ki Nongjri Sniang kanthop ru da ki spa tli ki khun Sniang bat Sniang balhe alasan ya ba on sedi ban bamdo bat kani ka jingyap Sniang ha ka de shnong kalolong ka jingdu ka bakrau tam si kinong rep bari Sniang ki ba kamai ka ji ba ka yo ka jungki tang ha ka Sniang na ka bari Sniang kam duna ya ki lak tingka kata tang da ka badi sambai Sniang sya ki nongri ban penhe na ka bataban di ki sya ki dukan di do Yidon hangni kum kilat pathai khubor ban pentip sepi ki paiba bang yidon hakani ka shnong Nongjri kwa jangai kumba lai kilometer na sning bat kani ka shnong ka hapo jong ka mahati constituency kai ba pelong gilat pathai khubor ban rung ban jurip ban jungo kani ka shnong kadau ka long bang yilayo ka jingtip ba ka don ka jingpang Khlam jong ki Sniang ba ka jingpang Khlam jong ki jingri jingdup jong ki bat kadni ke jingpang Khlam ka bakham shyrkhei ha ni ka shnong kadai ke jingpang jong ki Khlam jong ki Sniang kabala khata ya kayo akot jong babon ki nongri jingri ha po jong ki shnong ngila jurip bon ba tylli ki jaka ki bari jingri bat ngidon ha kani ka per ka bari kini ki jingri kum ki Sniang bat ki don ro kini ki siar na Japan ki ong bat kani ka jaka ka bari babon ba bon jait ki jait jingri te ka ka bang ni kalong ka jingyap Khlam jong ki Sniang ya ki bang latip lanela subajur bagi kita ki African Swine Fever kalau long ka bakrau hapo jong ka shnong kabala khata ka yo akot ki jong ki khamtam ki nongri jingri kabada ki spa badda ki arspah tli ki jingri tang hapo jong ka shnong ki layap ha kani ka jingpang Khlam kabla Suba bakadai kata ka African Swine Fever te ka bangi don ban ong hangni kalong bangi kum gilat pathai khubor ru bat kumju ru ki pai nong rep ki bari ni jingri ki bo ki jingkerpat sya ka sarkar bakan le ei ban ai ki jingrap na ka mynta ka jongki ha ka ba dei ba ka ni jingpang Khlam ka bangi yo snow hangni ha bangi la sim ki jingkli ka to ka de na kini ki nongri jingri ni syam ba ki don ki bla pendap ban ai ki tika Andre kidang don pat ki Sniang jong ki bala yap na ni ka Khlam kadau ko long ba kan ni ki jingpang Khlam ka bat kadai ki jingpang Khlam ka bat mai ka ba ki start ka ba ki doktor kim pala banwat ban yo ki jilat jingiada na ka ni ka African Swine Fever te ka jingker pat ka long ye ki bor sarkar ye ki bor badi pa ki trat ki kamri jingri ba la kumno kin phai khmat skinong rep hapo jong ni snong hapo jong kani ka jela ka jongi hapo jong district jongi khamtam ki bala yo ikani ka ju ka jingpang ha ka ba om tang ha snong Nongjri andre ki don ro ki we ki snong kumbang ila dep ban jurip ya ka snong maulung khong ro kumju ka bala dep ja ha ni sngi
bagi benai ol dep na ka daw jong ni ke jait ju ke jingpang kaba kini ke sniang gile yo mahat boleh sebon tiba ngidan hapo jong ni ke jaka kaba phiri gini ke sniang ti ngila yo jingtip ba kaladon ke jingyap khlam jong ki sniang ha gini ke benai ol dep ti phila bani thu ingi khendian hau benai ayu ba ka sedang gani ka khlam ka jing sedang jong ka khlam te kadai hau nai basau tu tete haduh nai basan maka ka kun te tong kita hi kibnai te lalut mai sniang ro ka hapo si tayo hi ki yam ki lalut nak sendan kumba kanot li ki sniang ba phiri bat ki balamat ke jingyap khatlai teli di ki sniang khon ni sniang kemi na sniang kemi khandai teli yang ta sniang kepar teli bat sniang lut kumtu kumba sau teli dan gini ki sniang ki layap ki don em ki sniang ki badang pun ki bada bat ki bade man kha kiba pun kidai nyau kemi kita ro layap lang hatra por bagawan ka khlam te nang ta shwa bu phin ri ni ki sniang na kalyang jong trai jong kini ki jingri ane nongrep wari kini ki sniang phi la pendikanan em la ba kini ki sniang gila dep tika shwa phin ri ki oi la dep tika lut bar haman kan ru benai ni abi ketika bat kisniang khon rem tu ha kapor ba shwa bangin di ngin da tika shwa in yu di klem da tika te na kalyang katanat ri jingri ane ka veterinary kalawan em ban jungo wan pe igni ki sniang gila yap hadin pila pentip iki ha kapor ba nga lek ni veterinary kapor ba kisniang jonga kila sedang ban kempang ke kiong ba kisniang jong ping in muan pusmartem su na mal ngila debuan kini kejan-jan bro kadei ketuka khlam African Swine Fever kata te kiong bangin su ai bet kata he report namar bakila dewan test suamo mangali kisniang ni kiyap kham hadin kiyo shwaki paramajan sene setai te gila wan le postmortem ya kita ki balayap kham shwa te kiong ba ke jong pi ngin wan le su namar ba gila debek ni paramajan ba khoi bakadei he kata jingpang namar kat ko mi ka jingtip hi kejongi kapor bangi leit veterinary banwat ni jingiarap lam ta ki dawai da sin mo ki injection ni kitai te ki ong ba ya kane hi kejingpang hakat haduh menta menero om persim layo ya katika lane ya ki dawai ban yada ya ki te kumta hi kasukut bitang hata ka ki baju ai barobor kim semla kentup lang ya kane ka African Swine Fever ya kini hi ketika ki bangi ai barobor ki dei tang lam ta kini ki jingpang khlam ki bla don aduk mendai menkai apo kene ka jeka baka ri ke jengi leya kene ka African Swine Fever te veterinary do ki om padon jinglat jingida ai om padon tika ai bat kawe ru ba kat kumba jingtip hi ba kane hi ke jingpang ke bangi yo hi bat kade ru ka sin ke ba nangkong ke bangi kum ki nongrep ne kum ki nongri sniang hi yo mat ya kane ke jingpang te sub kawe ru kadai ke jingpang ke batmai te nak kata matharai kat kum ka start wat benya na ki nong sada wire kimpat yo ke ni kena kada wire bakin sna ka jingyap jong kisnang jong ni te bat kemi bat kapa ka bat ikun ka long khat nyau tali khat pra tali te hakine ki benai pilai kani ke jingpang khlam ha kani ka jakari jing phi kalamat hau banai me mai ma banai me te aswa ba phin ri ni sniang hatu pila pentikana ila de ba pila pendep ban ai tika ki ha la ai lut e kitika ya ke snang bat khun bat kemi barok khan te haba mynta phi ong ba pila de ai tika ki sniang hatu bidon ki jingkermen pat ba ka sarkar kan le la haba pila pentip sa sarkar kamtam jakatnat kari jingri ha wede ban ki jepang khlam ya ka jing pentip tingila pentip ba gumno ba ka sarkar kan yarap yangi saya kan ka jing samlanot jong ni ka jing yap jong ni kisnang ringi ap kemi lenti ba ka sarkar kan da eiei ba kan ka jing ri jong ni kan nang yai kiu kan sa parang kacing sedang dong kacing yap deh hau pune betul tayo benengkong ikon nyuk sandeli
Kat kami kat san tylli berok ki kon nyuk san ki bela long ban like bande. Dia ki ba dang pun ba shikha sa dang pra tylli woi kuba.